Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ka Sherilyn Khongwar ka badai ka puran jong ki Phlim khasi kala pentep baka LS Imli production kan ai khusnam share jar tingkai ki bawan Thied Tiket Nyngkong Bijou cinema Shillong hakapor kharwi Shiteng minstep jong ka khandai darik menta ubnai kala lingkot aja apun rio ban Peit ya ka Phlim Tang Shiteng por kala pentep be ki bawan Thied Tiket baar an ai sanspa tingka kata tangi ki bawan Peit hakapor kharwi Shiteng minstep kala thuru be kan ka Phlim Tang Shiteng por la akru da ka samla kan thei asamis ka bla akru ka jingrwai ka ba ekerteng khon yo man Kublai pi we mentanga dan hang dia ben pinta bi Asia pi bar kata kalong ko bar ka basngot tanat bhana ka benta jong pi we bat kham tam na ka benta jong pi ki bri gu baju yet men pe ik Phlim khasi te ka we ka Phlim khasi ka bla ai teng tang Shiteng por kan sa plat pat ba no apo Bijou cinema hall Shillong na do ka khandai terek men tau bana Nyngkong ar ja phun riu te ka ni ka Phlim rule a produce di balance yos imlia te ka ni ka Phlim kalong ka bitanat hadu kata kata la da pi wan men pe ik ni Phlim pin se yo bon ki jing sneng bat ki jing men toy na po kan ka Phlim te kani ya kani ka Phlim rule ak dei we i puran ba pau na bha jong ka Phlim asmis ila shim bentalang ha kani ka Phlim te ka jing wan jong pi ka I sim mo ki ni ki bri ki badan benta ha ki ni Phlim ba ro ba ki nang yo sim shushu ba ki nang la ru ban le kham bha shushu te ka ba kham so tan na shushu na pring kita ka long ba ka LS Imli production kan I reward ru na ka benta ki ki bri ki bawan Thied Tiket Nyngkong tam do ha ka khandai trek ubana Nyngkong aja penriu kata kapor khatwei beji mesta lada ki na pedeng jopi inu bayo ban Thied Tiket Nyngkong hinyo ru ya ka price ka basia jatingka lada dan baar pada ki ba tiket baar kinyo ka song pisa ka basan spa tingka te nakaliang jonga nga khot nga wers ng bhai pi we ba pinwan ban a jing shanya kan ka Phlim khasi ka bla teng tang Shiteng por te ka jingwan jong pi mo ka I'm sim shi bon e yingi ki artist baginang la shushu ban le khamba shushu te ngisi ka du ru ha ka te kisni kuble shi bon